Ka Deputy Commissioner juga East Khasi Hills, rengkat ki officer kumju ki pulit jong ke distrik, hene ka steps ni sajan, kila hiar jurip syaka ktem shipai, kabadan Mawshbuit, ban penbaik yaki kanram, kibami dangsyan hap dan ki shipai bat ki paiba. Ha kane ka jing jurip bat jing kendu bat kini ki shipai, rengkat ki borsnong, kaladon ka jing penbaik juru, ban penlong ya ka sorbe, kenang ba ondubla, ban papat ya ka jing terwa syaka sorkar, ban rapat ya kene ka isu bat katnat shipai mardor. Shpen kan mau kan ka jing pakai ka shnong Mawshbuit ka ya kenduk kamde shu badang menin menta sekade ke balak slam hana du snam arja khatar balak sedang kumkini ki jing shapen wit te nakaliang jungi la ya persyang kat balak ban ya trelang bat ka borshnong ban pensno syaka tendong skor jong pasokar bahkan shim kiamador habede kan ka jing jong ki pai ba kabede bat kini ki short term issues ne kini ki jing ki ba yakenduk man kasngi de ki pai ba meneng lai kran chapang ka jing sha haras ne kani ka harassment ka ba kini ki shipai ki ju bu ka jing pai ba ha ka bede ban penyang i kali hang ni poget ban talasi lane ban keli ki lane ban panru wat hi kot kisla ki bangingi suthu ba kamde ka kamram jongki ku ki shipai ban le kani ka kam kade hi na kalyang ka police department state police te yakani ru kadi ko we jing ka ba arpan ha ka bede ba kani ka jing bu ka ba haki khindiat por ka bangi i meta yakini ki traffic barricade haman kini ki jaka nawanna du na saulat tembasuk ngeli ina du nang tai na po Assam rifle campus kala don kitu ki barricade ki babu hak surok jok ka PWD te ki ba la penlong shisha ka jing thut ya kalai kawan jok ki nong susnong tang hang tai wat hang ni hapo hani po Assam regiment kumju te kaniru kla bu jing bat kumju ru wat hapo jong kani ka kasurok kabadan po shnong Mawshbuit kabadan kani ka GTC ki bu wat kini ki traffic barricade te ngashwa ban pen mau baka jingja hak tu kamiat siningkong ru ka kenrum kenram ka bami kade bab ki bu kani ka barricade hak ba kelawan ki wan kini ki shipai ban bom ban tit hitu ki samna hang te po hang te haneng te kabalai pat hakabai dei bat kini ki speed breaker kiba nakalyang jungi ngila bu ya ka jingkerpat baka appeal sha deputy commissioner bade ban pha no mador ban wengi kini ki speed breaker bat hakani ka jingilang ba mentakasngi nakalyang jong bu komandan deputy komandan ki officers jong ke GTC kila kubur ya kata bala dan ke jing penwet bakin weng no ikini ki rumble strip artillery kini ki bala bentuk hai kali kawan dia kabidi bat ke sakawai bat kani kajing checking jong kini ki army hangni GTC kini shipai kamde kamram jongki bat meneng ila pha ye deputy commissioner ban ai ka order badi ban weng no shisundon ya kum kini ki jing hakabidi bat kani ka rukom le rukom terekam kini ki shipai hangni po gate ya kabaki check ikali bat kataru kanam dan shu la ai da ka order meneh menem dan shu bat kani ka giat ru kin haban play bet baro arliang kumtai